Rikasi ngait yapa karikabai ubarin ubaca. Thomas Jones, missionary na Wales, uday ubala sandor ya kamenor, bat kamenta jong kajat ben rio khasi, lingba ki kam ba phe ki ba ulalea. Thomas Jones, uday missionary ba ningkong jong ka Welsh Calvinistic Methodist Foreign Mission bat ulayo kajat ningkong hakini ki rilum hasat sopen sora haka arpu arterik ujalio kat praspa Southway. Kajingwan jong sharilum khasi kalawan ra shibun kichingkala ki bangila banyoi hadu menta menne. Kakam baningkong jong Reverend Jones kalong bantaw yaki dak khasi ban penon kam yaki jingtho jingtar. Nakata kadaw hadu menta latip kum ukpa jong ki alphabet khasi. Day namar kajingya day bahajan bha hapedeng ka rikhasi bat ka West Bengal hapo kajing penyat jong ka sarkar bilat la penon kam de kidak Bengali na kabenta bantho ya kaktian khasi. Nikin mau ru ya Reverend William Carey na kabenta ka jingtre shitom jong hakaban penkelai ka Bible sa kaktian khasi da ka penon kam da kidak Bengali. Hadian pat Reverend Thomas Jones ulas dang ban penkela ya ka kitab Matthias sa kaktian khasi hausnam ka praspa sa punrio. Ula tho ru ya ka kot pulia khasi kabaningkong ban penon kam high school kabakirteng ka khasi reader. Nakini kidaw la ainam ru ya kum ukpa jong ka balang Presbyterian namar ula treshitom ban penso thiet ya ka jinget Kristan harilum khasi jantia. Ka way na kijing treshitom barat ba jong Reverend Thomas Jones kalong ba ula sengru ya lightly ki school lower primary bajutip kum ki LP school hapo mau mulu mau smai bat sora hausnam ka praspa sa puar. Reverend Thomas Jones umshim layalap tangi ka gospel bat trey tang na kabenta ban penstat ya kajat ben rio hendre ula tre shitomru ban yasa na kabenta ka hok jong kalong brio man brio ula yo ya ka jingsha khenpo bat ka jingsha le ben jong ki khasi haki nongsen shar do le ka jingle bom sha score bat ka jingle shiliang jong ka ying bishar bala penyat da ka sarkar bilat ka jing ban ben ye ki nong bela bat ka jingle jubor ya ka rap karyang nang ban penbor kat kum ka jing penyat jong ki phareng. Reverend Thomas Jones ulong ubrio ubamla ban sha ka jingle bam hok nakata kadaw ula yeng persha bat ujor persha ye ka jing bam sam bat ka jing khanyat dor bam hok ye ki nong bela da ka sarkar bilat khamtam Harry English ubala le ben le kho ye ki riulum klem jing shatiang ula tho shaka bor bahalor bat penrem ye ka ying bishar hasora namar ka jingle bam hok bat le shiliang namar ba ula kren ye ka jing shisha ula sha kentat no haki babun bat ula sha pengat ru hashibun ba ki jing sha kenno ki ba klem nong rim de namar ka jinging scam jong halor ka hok na ka benta ki riulum ula sha no bat sha tian bishar ha ka sarkar bilat hadu ba ula ha ban petwir na ka way ka jaka sha ka way pat tat hadu ba unda poi ha Kolkata ha usnam khat praspa sab khandai ha ka ba ula khlat no ha ka khan reuterik unailar jong uju hi usnam ha ka karta ka badang life khandai snam la tab ye ha ulum jing tab jong ka Scottish Church ha Kolkata ha ka ba ka met jong ka thia thai hadu kini kisni bat kan long ka dang jong ka jingburam bat ka jing sngungu ka ba kraw ya ka jing bat ka nam jong Reverend Thomas Jones ladangila ban le jingo bat ai buram ya ka jing tap jong habangi don ne le chasorba Kolkata nikin mau ya Reverend Thomas Jones omtang kum missionary ulong ru unong hikai ubala ayangi ya ki dak khasi ulong unong sander ya ka imlang ka salang bat ubrio ubashlur
uba trei hok bat uba syak shitom nakabenta uduk usuk. Kajing syakri bat kajing syak shitom jong u kala kelalong kajing kerku kabakrau nakabenta ki patba jong kajala Meghalaya.